Hadian ke jingwan ban thombor da kinong tu bat kinong luti ki badi nakari Bangladesh banle yaki kampantriam hakathan Khonjoy Southwest Khasils District o menteri rang ma ola pha yak gnhon balaingot banle bat bunia hak bai dei bagate jingja kabla punchong siari ki pajba kanika gnhon balaingot ni ka official delegation bala pha du menteri rang ba ka jilla o konrat ki sama bat menteri sarkar ba pai katanat kampo yeng ka jilla ba prustun tensong ki kanthop yu marthon je sama MLA ka mandi pathar beri advisor ke sarkar lingba ketanat boarding uba Himalaya M Shangpliang advisor ke sarkar lingba ketanat puli puthi uba kitbor lang dongrem ubari vice chairman kani ke jing pha konrad ba prustun kade hadien bakilayo priang ya ke chithi bala pha rik ba nong song kathain Khonjoy bat Mahesh Khola halor ke jingshong sier ki ba ki ba chong basa hagani kathain khapot hagani ke jingle chakati kathain kini ki laingot ki bala pha dak sarkar kila lai binya kundu bar ki ba jong ki lai tili kishnong kiba kenthop hagashnong Khonjoy B kashnong rangdongai bat hagashnong Mahesh Khola bala pelong ru ya jinglang banyo jingtep hagbai dei ba jing e bakini paiba nong shangnong kia kendu hagajing kendu kirang ba bat kinang lam snong gila IT da kadar khas yu menteri rangba lingba kini kelangut kirang ba ban pesngo ya jingdan kam jang ki paiba kiba shong basa hagani kathain khapur habakram bagila pthai bor marthon je sama olong mendaga singi layo banyak kendu bar ki ba nong shangnong jang ki lai tili kisnong ki pala shakta na ke jingwan thombor ki khar Bangladesh bar ngilayo jingtep ba bon ha bai dei bat kani ki jingja ka brang suggestion balayo ban tepru ya gijing e ba ki kendu ki ba ki basong basa akathain khaput ki ba ki lapan tep shaki bawalada don gejingker sainarsia hasilinter ka khaput henrei ki don ki benta ba kani ki jingker sainar kala khlemno na ka daw jong ki jingjur slop bat ki don ru ki jaka baki ya jingai na ki BOP lapan pau marthan shushu long kumbalong mentang ba kimna don thanshu ka jingting ba ka jingsier nambar baki pulit ki lapan khlan ya ka jing pahara haringkat ka jing trelang bat ki sipai BSF nakaleng ba HM Shangpliang habakren ulayathu baki layo jingtip ning ba ka chinong Mahesh Khola bagi khar Bangladesh ki layaj bat rung sha India lingba ka Mahesh Khola nagi jaka ker sainarsia ki bala julor bat pra panakaleng ki ba ki lakentu bade ban pej bha ya kini ki jaka ker sainarsia ki bala pra ka jingyo alat kini ki khar Bangladesh ka boru ka jingma ya ki ba nong shangnong bat khamtam e ya ki kinthei bat gilong kmi na ka jingsha thombor lapan pau ba Shangpliang bat banrap ru bangiladep banyakren bu SP ka Southwest Khasils uba bijerwa bala pentip odang pan shushu ki bor pahara ban pha pahara ha kani ka dong kathan shushu ba Shangpliang la pentip ha ka bai de bat kani ka jinglap ba ka jingshem ka jongki na kini klaitli kisnong kin saai da ka kaipot sho menteri rangba bat kumju ru sho menteri bape ya katrat kampo yeng khna bakilna banlei e halor kini ke baro kani ke jingjia kelawanra ke jingshong sir ke snong ka thau hangne namar ba kumba ki sungthu ki nongsong snong ki ongba kaladon don de sa katuk ni kita ki khot jong ni ka group jong ni ka gang ka ba one nang tai na Bangladesh ti andala yo ek ta complain chief minister Conrad Sangma but i ba respond to song belong deputy chief minister in charge home ilapha ya kani ka official delegation ka ba yalam da Sri Marthon Sangma belong advisor jong ka sarkar rengkat bat yanga nalong advisor ka sarkar bat kumju bat ya uba kitbor nongrem belong unong ilam na kani ka khan bat uba bat re ka post vice chairman ko ka sarkar tingi laingut matasi nilai poi bat nilai ban ya kendo ya ki ba nong song nengkong a Khonjoy tempat nilaya selok ki ba hadin kata ngi poi ha ka snong rang dong dai kade gane ka snong ka ba kini ki khar bangla kila rung jubor bat kila persang bandra ban kidnap ya uwe unong song ko badi ha ka tu snong andre da ka jing ya pertasla ki lami ki ba bakila yo ban bat ya ki katuk ningut gitu ki nong persang berabor ki bawan na Bangladesh te kani ka snong ila ai men se mi nilai don rekat bat USP jongka Southwest Khasils bat hangto hi SP jongka Southwest Khasils ula kular ba lasai kasngihi
on one rak no ya ki anti the koi ti camp but on bo de ya ki kulit ban pahara ya katu ka sinong but kumjo de don jing kentu na kaliang OSP ba ngide bangin constitute ya ki BDP namar hakine ki sinong ompat don BDP tengiru ni la kesanjur ya kata kecinturwa pada ban bo iki BDP ban apa hara ya kasinong hadin kata ngi poi sa mahai sekolah ba mahai sekolah ru kumcu iyo snow iki khobor ba don kalenti ya jom kini ki khar Bangladesh ki bayat na kato ka lenti mahai sekolah bat kila prung lengba ka fencing ka bala pra ba kila yo ban rung nakata ka fencing syakene syako ka rijungi ke keladon kencing tu bang ide bangin pek bahaya kini ki fencing bagi don bon ki fencing border fencing kide bala pra bala rim gila jot bat don dek ba syara ka kede kita ba ki kentu ba ide bangin maromot ya kini ki fencing nang ban yada ya ke jing krung tu jong kini ki khar Bangladesh te ngin sara ya kini baro ban submit kung ka kaipot siya u chief minister nakani ka delegation jongi pat ngin sa let ban batay company u chief minister ya ke jing baki shem kini kinong song sinong akani ka than boda jongi sana. Regarding the fencing, so we are told that we have seen that there are some areas where the fencing are not in proper shape, already damaged because of the because of the landslide and all. So there are many areas where the distance between the two outposts is a bit far from each other. So there should be attention from the government side, from the central government to give more posts in between the two posts. As of now, I don't think the people are satisfied because of the state. The police department also have visited along with us, and then they are going to strengthen the outpost here, like ATCAM and all, to monitor the situation in the town. So after your visit, We will just whatever we have seen, and we have learned that all the issues will be taken up for discussion with Home Minister and Chief Minister. So whatever the possible way, we are going to resolve the issues.
jingma om dai tang na kata ka dran jingma yakini kinok sok song baro te nomor kata ka jing apahara ka security baro milayo ban yakren bahasa ni batu SP mendarasi tu SP ulade batai yaka official delegation jungi yaki arrangement ba ulale bat kumju de ba ula dangpan extra force na ka headquarter ba uloong ba taladan ka jingkular na ka head office ba andang ai extra force yu nang ba on bu ka jing pahara ka ba khambanya akani ka than border bang ong tan ba kidon ki border fencing kidon ki bala julor dan ki bala tua ngamata uslam don de ki border fencing I kumba ga don ba prong te yakatu ngin sa penpoy ka report siya ka sokal siya chief minister but kabade ban maramat hable hi woodwood ngi day ban tho siya ministry of home affairs ba ki day ban ipun ban sanction pisa nang ba ninyo ban penbha ban penbet yakani ka border fencing but ni sotu ba kadang kajingma ya ka than jungi ya ka ri jungi namar ba menta kidan bon ki activities ki bayat illegal activities ki bayat yakani ka border te thnang ba ini ada ya kinong song jungi ki parado parasnam jungi ki badan hakni ka than ni day ban ai ka jing pahra ni day ban care yakini ki signer thnang ba ki ni ki mender kinumyo ban prong sakani ka jungi क्योंकि गारो अभी मन जाना लेकिन धीरे धीरे हम सीखेगा जो हुआ है अभी ये एक हफ्ते में ये हमारे लिए एक जो हम इंग्लिश में बोलते हैं एक आई ओपनर मतलब आंख खोलने वाला इंसिडेंट है। ये हम सब के लिए एक बहुत बड़ा अलर्ट है, एक चेतावनी है कि ये आगे भी बढ़ सकता है, लेकिन अगर हम लोग मिलकर काम करेंगे, एक साथ काम करेंगे, तो फिर इसको दोबारा हम होने नहीं देंगे फिर। और यही हमारा सब कोशिश है। अब ये मत समझिए कि पुलिस आपके साथ नहीं है, पुलिस आपके साथ है और हमेशा रहेगा। सबके लिए अभी आपके लिए इंफॉर्मेशन है कि हम डिस्ट्रिक्ट के फोर्स से ही यहाँ पे एक अभी टेम्पररी एक एडी कैम लगाएंगे, ताकि अगर आपको जो भी जरूरत होगा पेट्रोलिंग के लिए या कुछ भी होगा यहाँ के गांव में, वो एडी कैम वहां से फोर्स जाएगा वहां पेट्रोलिंग करने के लिए। और एक और बात, हमारा एक टोल फ्री नंबर है 112, ठीक है। अगर आपको कभी भी लगता है कि आप खतरे में हैं, आप किसी को जो अनजान लोग आप दिख जाते हैं यहाँ पे, आप 112 इमीडिएटली कॉल कीजिए। वो हमारे कंट्रोल रूम से लिंक होगा और वहां से डायरेक्टली हमारे पुलिस स्टेशन में जाएगा और वहां से जितना जल्दी हो सके फोर्स हम लोग भेजेंगे उस एरिया में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए।